Mene kesni ka arfan riu tarik unai tung arjar apsau kit khot jong ka seng KSU South East Central Circle kila shakhot hajir haki pulit jong ka Peninsula Police Station halor ka jinglet khendra jong ka seng yakinong trai ki badai ki parjela ki bawan trai khlem dapiang ki kot kislah po ka thain Peninsula kumta kuman chupen kan mau ka ne ki jinglet khendra ka jong ki ka dei ka khatlai tarik unai tung arjar apsau Kibla shakhot hajir kentup yaw samla walam jingshingan suting ubadai ru presiden jong ka KSU South East Central Circle bat usamla basuk en khongwar ubadai ru vice president jong ka KSU South East Central Circle kita kinong yalam jong ka teka seng hapakren hakilat patai kubor u presiden jong ka South East Central Circle walam jingshingan suting ula ong baka jing shakhot hajir hakim pulit jong ka Peninsula Police Station kadai na kadaw ka jinglet khendra bat wat pnia ya kinu kinong trai ki badai ki babiang kot biang sla bat kinu kinong trai ki bom biang kot biang sla bat lapen her kerat no yaki wala kata la ong bahaka tega jinglet khendra ka badai haka khatlai tarik mentah hu panai kala long ka bajai bat kam shem ladon kanu kanu ka jing kata kti yanu ban ka jing sha khot hajir kala paushai baka sarkar lada ka seng kan let khendra biang kan le no shisha da ka bakham teng e Macabrang! Lurgari! Macabrang! Lurgari! Macabrang! Lurgari! Islam! KSU! Kalian ke KSU South East Central Circle minta lawan mi ni police station dari jing syakot hajir jonga aku menong yalam bat rengkat vice president tinggi lami ni bat kamdan ga ru dari shush hot halor ke jing lek kendra ke jongi haka kalai tarik na benyau minta men kini ke benai ada Salia ring niat cekman in lek bet daga kam men hakni haka khalai tering ngelai hathie ngelai da kalenti ke bajai ngelai da kalenti ke pada keli yaki kot kislah henrei ngihap ban wan hajir hani kini kijing wan hajir hani kapen i bangim dan kam syuk ban keren da kakten henrei ngidon kam ban lek no da kam masong ban ong ba lada pila sakanu kanuru tapi pengan an sas kanu kli ki andu ninam salia ini ai khenra bat ngini ai khenra bat ke bat lengba kani ke khubar ai ki kontraktor ki bawan rak barjela ngin map lada ki wan rak hagno no kopor ngin bek lada ke sarkar ke pen i da ka an ngi tingin nem tip ai in ai da ka kap Shishu na kaliang usamla basuk en khongwar kumu vice president jong ka South East Central Circle ulaong baka jing shakhot hajir walam bat mau kadai ka ba om phalashu ndrai na ka por hi ka seng kala julet khendra yaki parjela baru kala jusha penhap haki kendon an ulaong ru bau tirot sing bat ukyang nang ba haki tu ki por ki ba menshwa ula yakhun ya kari bat kajaj benriu ndrai ula jusha pengat hi haki kendon an baper ula keno ru ba imat ka sarkar ka ba menta kamsem la yang shu na ka benta kari bat kajaj benriu ndrai kala yeng penban na ki parjela ulat thalan teng eru ya ka sarkar da ka baong wat apdeng baka sarkar kala shna ya ka an ndrei kam shem lala ban pentrikam onda ka seng kala shimkhia ban pentrikam ka sarkar kala sedang ban kem bat khot hajir pun ban ya ki khot jong ka seng Syak khot hajir jong ya kani kesngi na kali wai uru kompetip menu bala ai ka FIR persya yang baka jadi bakani ka kam ngatrai ka ni kumbalong sikiwe-kiwe ki jaka hakaba ki higher authority ki bor ki bahalor ki la hukum ba ki pulit ba ki dai ban sim sumutu ya borok ki jikhnra ya kinu nong trai barjela hapo mekhalaya mana kalian jongi rungim snuper ya kani nomor ba ladang ile kum kini ki kam hi nakapor sakapor ngingat be ka jing sya pengataan mana kalian ka kisiuru kala along ngila long mata ngila yabdo ha jadi berkini ki jing sya pengat kes ki jing sya harap kijing syak kenok kumni kumtai nomor ngidon ya kanuksa jeng kinong yalam kinong yakun gimana dulu mensyua utirot sing yang nang baru hakapor bawan ki pareng yaki la pengat aki kendon an ki baper kum kita kinong yalek persya kum kita kinong pen klumar sinong habaki kiyeng ban penti kena ya ka syongsuk syong sengan jong ka jaj benriu kumjur ngi ka KSU menta habang ile ya kane ngi syak pengat kum kini ki anya kini ki jing syak khot hajir dan kalian jong ya ketika sngi ya ka jing sya nilai da ka akor ka buram da ka ketien ka basai ba pidon ne pimdon ne ya ki kot kisla pat kita ikut kisla ru kidai pidon ne be pimdon ikut kisla ki ba la ai da ka sarkar hapo ka an ba makahi ka sna kamdon ka jing takti kamdon kanu ka jing kia ka ba don ka jing mensau ka ni kai jing je bom sultanan rengi lengo ba
mentah kesengipan insya khot hajir kumni ban nakaleng jongi ngin namla ban pediang kumya kini ki eki ban ngindang beteng susu nang ni sakman markum ki khot ka ki siu apor ban ngilung siu ila soto kini ki eki bro ban ngilong ruki belakre ban ya kendu ya kini kijing tunjuk ban kijing syak penterha hakibor jongkaan ban hakibor sorkar ki benang jia nang ni sakman ban nakapor syakapor kat kumgani kap usla PSKs kawai kadai hakpo ka section shis pa boundary bad lais pa arhu kundai jongkani ka Bharatiya Nagarik Surat Bharatiya Enyaya Sanhita ka BNS bad hakpo ka section pra jongka MMPO Act kani kadai ka baki ong karong full restraint kadai kibiade berkarong full restraint bad kabla yede rupat ki media hakpo kani ka MMPO kajing probok pat kajing persang dah kita kibor ki bahalor ban penkebum ya kesintur jongi bante ban kum ya ki kijat jongi kenang ba maki kinyo ban lek kat bamon ban yalam ya ki dekhar na keleng saudong ki jaka nomor kini kinong sensyar jongi kini ki bedon ka bor sarkar kim salia la da ke jaj benriu ka ja tang ba kinsingan kita ki barjela ka sarkar kamdai ka sarkar ka bayeng na ka benta jongi ndai ka di ka sarkar ni kumagani ka sarkar kadi ka sarkar nak benta ki barjela hak nila dawa nak por sekepor pentrikam ki an ki bayada ya ka jaj benriu ndai ndak ki lasna ki an ru ladangi kimla ban pentrikam ndangi lami syakmat ban pentrikam ru maki kisngusi ndak ba pakem pak khot hajir bat le da lai puja ki kam ki ban pensngap jar bat penkenrandien yang ikum ka ki isu Maju perang, keluar dari maju perang, keluar dari Islam, Kesio Islam, Kesio Kesio kena balik, kena balik oh benar